Hagaban kong ngapan pau kajing siungu kabakrau yo tragandat walong nongbo nong tau ya kajing nong briu man briu jong yasla jong ni kendau. Baru bala dorkat habdeng jonga bar jong piru kumjo kumki para bengit bi ki bm ki basa hasla jong ni kendau. Kumta gani kapor ngap diang senyo baharu nakabenda jongi wei syagani ka YouTube ka bangalapan mi ya ka bania keren ha gani ka ketin jong play bat kham tam ha ki babon benta. Bat kumju ka bangayai ruai ka jing ro ka jing pendon burom yo play lamba gini ko jing ruai niam ka jongi. Kumta gani kapor ngakwa bangni keren nakabenda gani ka ketin jong ka nongrim. Na gani ka city syagi nong rom galanong ka benriu ka dekot ka ba ar pulai. Bat kumta la kamslem kabanga klem penmi video syu te menta hagane kapor kabangan penmi no ye gane gaje video kabang ni kren sepang gane ka khubor jong ka ktin jong blai lang ba gane ka city siginong rom katkum ka city jong pol bat kumta ulong ro nong kitin sem ka ba ublai ula penon kam yu kum syakri u atiar ban tho ye ki city ka balong ka ktin ka jong te kumta gane ka por ka banta jong gane ka khubor ka banga ngalabu kat kum gane ka nongrem ka boong kum ne namar ka bainong ka pop ka dai ka jingyap handai ka jingai u play ka long ka jingyem bom jukut ka bada u kris jisu u bo trai jongi kani ka dai ka khubor ka banga nga kwa bangin ni kran bani perkhat bani puson bat ha gane ka por ha gane ka video ka bangar pundi kani ka khubor bar ka yithu hagani ka benta ka ong ka bainong namar ka bainong ka pop ka dai ka jingyap ka jingai u blai ka long ka jingim bom jukut hagani ka por ka bangni ya chua lada ngala ban pendep ya gani ka bainong ka pop ngini ya gani ka jingai ka jung blai bat lada ngamla ka bangan pensa ka kum ka this one this two te menta gani ka por bat ka bunya phai shwa ya gani ka bainong ka pop ka dei ka jingyap hagani ka pop kat kum ka banga pulei ka ktin jong pulei mdon shu ka wei ka ba ubriu lani ka briu ba ha bo ngile ya ka pop ka ba ublei un ai ka nong yangi bangin yo ya gani ka jing em bom chukut mdon ka wei ru ha bangi em ha gani ka berthei ni riaile ya ka pop bangin yo ya ga jing pen em ha ka taga sni ka ba ublei un bishar yangi wei po wei kat kum kita ka jingle jong imo dia ka ktin jong play ka keren bat ka ong ha ka ka city chikin rom ka lanong ka balai ka khot ka bar phulai ru ka ong barok ni la le pop bat ni la du le no ei ya ka burom ka jong play ka bamut barok ka bungi li ai le ya ka pop ki ba yai le ya ka pop ni du ya ka burom ka jing pen im ka jong play ha ka si ka bunu ainong yingi kat kum ki jing le jongi kum bong ka kitab jing pen pau ka lanong ka ba ar pu ar ka de khot naga bakhat ar hakmi nga wan kloy ga nong ga don lemban nga ban ai nong ho wei po wei kat kum ba long ki jingle jung kata de ka khubor kaliya thu shagani kitab jing ban pau te kum ta hagani ka banta ru ka ong namar ka bainong ka pop ka de ka jing ya haishwa ka jing ya kandon ka bainong ka bangidei ban yo habden jongi kum ki khun ki jong blai ki bala thau ka ni ka perthei ki bang ngi le ya ne po kat kum ka gospel jong uni Matthias kat kum ka gospel jong Lukas nagani kala nong ka ba khandri ka khot ka ba ar phu ar le ya thu chapang Lazarus habdeng ruspa uruspa ban Lazarus hab ki yap nagani ka perthei ong ka tin but menta yo Lazarus la don haka chadem Abraham namar ulong wei uba ublei ula ik bah haga ba udang don hagri berthei yo Lazarus bat ye ga yeng jong Lazarus ka ba dei ka Mary ka para jong dei ka Martha bat kunta haba uni ruspa uni Lazarus umat ka jistom habangi pule sharum chaneng ye gitu ki benta bat ngi syam mo hagane ka gospel bat hagane ka gospel Lukas lanong ka ba khandri ka khot ka ba ar phu a bala shai ba ba uni urus pa habula yap bat nangta ulangat hakata ka jing kodit ka ba dei ka jing yap trim ka ba sre kum ba ong ruai syam sim
ha kani ka jing ruai na ka ban riu pho kundai bat ngi syam ha ka tu ka khot ka ba ar ka jing thala sa dong ki ap ban pen du bor men sim jong ai shami ka her ban lai ka jing ya patrim ong no roi sim ka bumut ka ni ka jing mat jong uni urus pa ha ka jing dei ka jong ula le ya ka ka pop ya ka ba uklem isne yo la saros bobli uba mat ya ka jing shitom ka jing jar ha ka ni ka bathei bat nang menta habang puli gini ka banta ni syam ba u ni ula saros ula ap ya ki eg jing pendap ha ka bam gedi naga menta ya ladi nagini ki jing tam ki bala kham no ki ba kham kan ki ba sa tam ya ki jing bam jo ni urus pa ti kum ta ga ni ka de ki shisha ka bainong ka pop ka bang ni le ha ka pop ke tin jong play ki thu bat ko ong namar ka bang chua ka pop de ka ba haswa ka jing yap bat ka bangi le ka pop kin mat ya ki jing jinjar bat ka ta ka jing jinjar ka ban pen jinjar yingi kat kum ki jing le jongi bat ka tin jong play shu ka ye thu bat kat kum ka kitab jing pen pau ko ni ka nong ka ba ar pheu ka de khot na ka ba khat lai khat sau khat sam ha bang puli ka ni ka banta ka tin u play ko ong ti ka du riau ka ai ti no ya ki ti ba yap jong ka bat kita ki ba yap haga hades ban bishari ki kat kum ki jing le jong ki bat kita ki ba yap haga hades la bret no sha ka pung ke ding kata kalong ka jing yap ka ba ar jar ki bom syam la tho haga ta kitab ka jing em la bret iki sha ka pung ke ding ka bomut on pen jing jar chua ha chua kata ka jing yap mo chua ka jing yap ka de pen jing jar chua na ka ta jong ki te kum ta haga jing em jong i kum ki briu hagani ka bertei hoi don habdeng jongi habangi ni mat cibun ki jing stom ki jing pang ka bangi kedu asla joni kendo bat na ka banta habangi mat cibun ki jing bat menta ka bangi juwan ra ya ki kentin nadu ki rurang ba bat habdeng ki khun jongi bat ong le si habdeng ki samla rukum jo habangi mat ya gani ka jing stom bat ka bangi ong alangi yap ti ka sube naga benta ya ga bangan yap ban ya ga ngim habang imat ya ga jing lalot ka jing kodit ka jing shitom ha ga berthei di menta ka tin jong play ko ong naga benta ka ni ga jing pen pau kalanong ka ba khat sao ba khot ka ba khat lai ka tin jong play ko ong hang ni u yoni su ong ting ala yosneu ga tin ko ong suk ki nong yap no ki ba yap how try bat nado menta ki le shong thai no na kita ki jing 3 minute jong ki ba kita ki jing le jong ki bo rangkat bat ki suk kita ki nong yap ki ba yap how try ndai kita ki nong yap ki ba yap ka pop ladai ni yap ha ka pop ka bumut ka jing jarba ka bin mat ko murus ba ko bangalong ndon u briu ha ga berthei bat ka ba u play unu bale pop ya ka ba u play udon ka mensin ban pediang yo tu beriu hapdeng ban ayu ya ga jing pedim naga banta halor ka bu ulepo kata ni ka tin jong play ke tu bat ka kren bat kum ta langi phairu na ka ni ka kitab iskial mo ka bung syam na ka ni ka lanong ka balai phulai ka de khot ka ba khan riu le aga de khot ka ba khat ar ka tin play ke tu mamiru ku khon ubriu tuong haki khôn ki briu jong ni ka hop ka ba hop kan om pelat ya u ha ka sngi ka jing rangkang jung bat yo ta ba hok ro kan om pelat ya kata ka sngi ki jing rangkang jung bat mental la u rangkang ya ka ni ka pop bat u le pop bat ka ni ka tim ka jong play ka ong ha ka ni ka de khot ka ba khat we tuong haki mo ha ka ni ka ju tuong haki kat banga im ong utrai ublay ngam don ka jing snyo ba ha ka jing yap uta ubriu ha ka ta ka jing bom manjo kata ni ka khubor ka tien jong blay ki thu ha ka ni ka kitab iskyan bat ndon jiu ndon ru ka bu ji ong ba ha ka ni ka perthei mo ka bang Ukraine phang ka ni ka jing ade bat ki ni ki Israel ka bang iseu thu lara ki don ki bong ba lar u Israel hapden ka bu khamle tamru
Bat ka bangi kham tam na kam ta jungi ki gentil. Bat ki kham le tam yang iru ublay umap yaki. Wat ngi le ka bakhandiat. Namar larki ki maki ki le ka bakhambon ka po. Bat yaki ti ublay umap. Kaktin jong ka Bible kal hikai. Bat habangi puli kam siam la tho. Ka balong kumta. Langi pai hagaktin ka jong blay. Mo? Nagabanta jong ka nagani ka kitab omos kalanong ka basan ka khot nagabakat sao. Kaktin ublay ka ong hang ni. Tuwat ya ka babha. Ti om ya ka basniu. Ba pin yo im. Kata day ka kubor. Ban keren sepang kani ka kitab omos. Tuwat pi ya ka babha. Ti om ya ka basniu. Ba pin yo im. Kani ka ktin ka keren na ka banta. Jong ka hima Israel. Ka bahasa Maria. But menta basyai kedar. Baki ni ki Israel ki baha kani ka hima Samaria. Kilong ki balik pop. Lapendo ya ka hima jong ki. But kabasa satam kani ka hima Judah. But ki beriu ki badai satang arjat. Katkum ka jing tho haka ktin jong blay. But kini ki badai ki chipeu jat. But kim don su. Ha kani ka jat Judah. But nagabanta kila yap. But kila petwir. Ong gaktin keleng hagani ka bertai. But nagabanta kila du jat no iya gani ka hima. Kabas fang setei nagabanta gaba ong ka hima Samaria. Namar ki klem kendria iga pop jong Jerobam. Usem ubaningkong. But ulapan le pop yaki. Kata ada ka kubor. Ndon Israel. Di don preng jongi hoi. Hagajinya keren sepang gajinya de jongi. Kum hagajinya yatu mo hagi babon banta ka bungisnya tu ka babulai ula don nagaliang Israel kham tam larki kham le palatru. But ublay umap yaki. Wat larki klem kala ka bamut. Handai ublay klem kala ka mut ndon ka ke iru ka bola ban map ndon unong yalap ndon temen besan ndon pastor mo ki bolong ki reunion ndon padar bat ndon riuhok hagani ka bertei. Bat lar klem kala ka bamut. Barok kinjot kumju ong gaktin ka jong blay mo. Namar ndon weiru ubalay hok. Barok ngila lepop ngila du le no ka burong ku jong blay. Ndon weiru bohok. Di namar kata don kam yangi bangi de ban kala ka mut kumbo ong gani gaktin ka jong blay. Hapdeng jong gani ka banta ka jing ai ublay ka long ka jing imbom jukut. Kawada ukris jisu bo trajongi. Kabamut ubriu ubawan pai sika jing kala ka bumut. Katkum ka ktin jong blay kala hikai. Na kani ka gospel jong Yonis kalanong ka balai ka dekot na dokuban kong sepang Nicodemus. Bat u Jisu ula ong bat hawa Nicodemus ula wan. Bat ula ong kuno hikai ngan le kumno bangani ka jing imbom jukut. Bat u longru unong yalam jong ka Sanhedrin jong kijiu. Uriu krau ubriu bastat. Bat u snyau tu wa ka jing im kamsyong ha ka jing stat. Jong ka jini ka bertei. Bat nagabanta uwan ha uni uglay her ha ka tuku arjas nem sekali bertei. Bat menta uwat uong kumnungan yo ka jing imbom jukut. Bat Nicodemus uong ya gini kibenta ukeli. Bat tu ya kata ka jing sya. Bat Yesu uong ha ka ladam kapat me naga umbat umun se mimla ban lek sut ha ka hima uglay. Kata ka bamut. Ka jing long ka jing im ka bangi wan pai sa ka jing kala ka bamut. Ha ka jing im ka jongi kumgi khon ki jong blay. Ha ka ka bertei bangin kala ka mut naga taki pop ki bangi lale. Naga banta ha ka bertei. Kata adik ka kubor jong ka jing day bat ha ka por. Di menta langi yai ne ha ka pop. Bat langi im ha ka pop. Ka day ka bainong ka pop. Ka day ka jing yap. Hasya ka jing yap. Nin mat ya ka jing yap. Trem ka bersekai. Kumbo ong tu kujing ruai mo ka bangali tu naga nega jing ruai naga ba nripo kundai ka dekot ka ba ar ka jing yap trem bersekai. Hapudeng ka dujok ting. Di kumta ka ktin jong ulai ka yitu syu naga nega chiti ka banengkong Yonis ka nong ka basan ka dekot naga ba khat nripat niyo. Hang ni ka ktin jong ulai ka keren syai bat ka ong. Di lada upra bangai jongi un le pop syakata ka pop om syakaban yap.
But they ban dua yuta. Lada uta ubale ya ka pop sya ka ban yap. Nai ban dua la khang. Ha ka ji sya. But they yuta ubriu bale ya ka pop sya ka ban yap. They ban dua unyo im. But ka tien jong play ko ong wat dua yuta. Ka bom hok paro kalong ka pop. Lada ngi klem kala ka mut baro njot no. Kata de ka bisya. Te kum ta ka por ka ni ka bentang ka tien jong play ka kensai. Ka don ka pop sya ka ban im. Kaya kata ka pop sikaban im ka bunyi keren. Kadai ka pop sikaban im tang upriu wala ban kala ka bamut. Dei uta ken unyo ya kata ka jinga ka jong bulai. Ka bala keren hagani ka benta. Jong kani ka babut ya kani ka benta ka jing ubulai. Kalong ka jing em bom jukut. Bat ka pada ukris jisu botra jingi hagani ka siti seginong segini siti seginong rom kalau nong ka bangala bo hagani ka khot ka bangala keren. Naga ba arpulai. Te ki prabangi bi ja ga por. Kani ga ka pop shagaban im. Ga ka pop ka bangi kala ka bamut. Bat ka pop shagaban yap. Ka ba ubriu uklem kala ka bamut. Te kumta ga ka por. Ka don ka miyangi hab den ga perthei ka bangi im. Bat mdon weiru ba klem le pop. Te menta hab den ka bangi yaile ya ka pop. Don ka miyangi. Naga banta ya gaban pai syaga jing im kabang kala ka bamut light bangin jot kum ju ong ka tiang ka jong play te kum ta ka por ka don ka wei ka bang kwa syuangan penkut don ha pedeng jongi la ban ong ba ka don ka wei ka video ka bang la page la se ki don ki bakren sepang kini ki chipai jongi mo ki balong ki ni chipai ka jing ya dai kini ki ri ki muluk ki jongi ba don ong ba kini chipai ba hap pedeng ka baki peniap yaki briu ki siat kum tu ka thama bat ka wanra yaki ha pedeng ka baki yaida yakani kam kia bakalong ka pop yaki kidon kum kita ke jingkeren handai ngasio ban ong ladangi ngi perkhat kum ta hoi kasneo ka bade nama ki kilong ki jing yada phi handai ha bangi sim kelum ya ka ktien ka jingkhen bat ubriu haswa ba un peniap ya ubriu mdon ka ru ka bo us puniap kai kunto ladam don kidao namar ki don be kidao lada dei ha ka jing ya khaja lada ka jing ya kani put lada dei ka handai ka ktien jong bleki kai ka no ka bangi puniap ka dei ka po mo kat kum ku chpeu kum kala kren ya kata nagi exodus arpeu ka bangi syam ya kani ha bangi pulit ter gi de khot jong kani ka benta men om puniap men om klim men om to kata de ka ji kai haga shikau kum ki ba bon benta ti menta haga de por ka banga wanra kum ki aji mut handai kini ki sipai jongi ki long ki nong yada ya kari hoi kat kum haban le mo tang ba perkhat ka bangi de ban penyap yo briu haga no ko kom de ka po te habangi siu thu kalong ka po de ban pangkala ka kata de ka banga kwa ban ai jingmut haga de ka por mdon baro ka bangi le pop ka painong ka pop ka de ka jiyam lada klem kala ka mut di menta haga jing kala ka mut mdon ka weiru ka pop ka bayai sa ha ubru klem ka bay klem la ban ma ong ga tin na ka city yunis kala nong ka ban kong ka khot ka ba khandai ha bangi pet ka tin ublai ka pon sia lada ngi plai ki pop jongi ubai ulong bayai ne bat bohok ban map ye kata ka jing bom hok jongi baro udai ulong ba keluar ban map mo laringi long ki ba peniap laringi long ki ba tu laringi long ki ba klim laringi long ki ba le ka hagan ka perthei ka bangi de ban wan pai syaka jingkala ka bumut nginyo ia kata ka jing im kumuru dekat ya ka bagaktin ublai ka keren hapudeng ka jing sanar khna mo hagan ka smi men lemar nga hag berdas kum ta hagan ka po don kam yangi ban kala ka mutang kata ka jinga ublai ka long ka ba pen im yang ip dau Jesus Christ bau trai ublai du ku lamba ka ni ka khubor jong ka jinga kren hagan ka por jong ka ni ka video nagam ta burom jong amen